Paralok, ka kyntien palat ka dei kaba ïalam sha ka jingjot lane sha ka jingsniew ha kawei ka sngi. Kum ha ka jingïaieit palat ïa u lane ïa ka ha ka jingïaieit samla. Bad kum ha ka jingïeit palat ki kmie ki kpa ïa la ki khun la jong. Bad ruh kum ha ka jingïaieit paralok ruh, haba la ïaieit palat ka ïalam kloi sha ka jingjot shisien ka sngi. Te paralok, ka video mynta ka sngi ka dei ka story kaba don jingmut bha, khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba la ïeit palat ïa la ki khun la jong, bad kiba la ai mon palat hi ruh ïa la ki khun la jong. Hooid, kum ki kmie ki kpa hi te, dei ban ïeit hi ïa la ki khun la jong. Hynrei bun pat ki kmie ki kpa kim tip kumno ban ïeit, bad ha kano ka rukom ban ïeit ïa la ki khun la jong. Namar ba shisien hi ba la ïeit palat, ka ïalam kloi ruh sha ka jingsniew lane sha ka jingjot ha ka lawei jong ki khun. Paralok, hooid, ka story mynta ka sngi ka dei hi ka story shaphang ka phlim lyngkot jong u Sanju. Hynrei hangne ngan batai ïa phi kumno u Sanju lyngba ka story kaba u la ang, u la ïoh ïa ka lawei kaba jot, bad ruh u la poi hi ruh shaduh ka death sentence, dei lyngba ka jingai mon palat ka kmie jong u ïa u. Paralok, kane ka story ka dei tang ka jingpynwandur hi u nongshna story. Hynrei kam don jingkynthoh pat ïano ïano ruh ha ka jingim briew jongno jongno. Hooid, ngam lah ban len ba don hi katto katne ki longïing kiba la long shisha kumta. Te hashwa ban sdang ïa kane ka story, sngewbha share, like ïa kane ka video, bad subscribe ruh lada phim pat dem. Paralok, haba sdang ka story, la pyni ïa u Sanju uba la shah kem noh ha ki police, namar ba u la don ïa ka case pynïap briew, ha kaba u la pynïap ïa ka girlfriend jong u, kumba la batai ha kane ka story. Te ka kmie jong u tang mar shu ïohi kumta ba la shah kem noh ïa la u khun la jong, ma ka da ka jingkyndit ka la ong ïa uta u police ba, la jia aïu ïa u khun jong nga, kaei kaba u la leh, bad na kaei ka daw phi la kem ïa u khun jong nga. Hynrei uta u police u la ong ba, u khun jong phi u don ïa ka case pynïap briew. Te tang shu ïohsngew ba dei ka kam pynïap briew, ka kmie jong u ka la kyndit bad ka la ong, u la pynïap briew? Em em sir, phi la sngewthuh bakla, u khun jong nga um leh ïa kat kata ka kam pynïap briew. Bad ka la ong ruh ïa u kpa jong u Sanju ba, sngewbha kren ei ei seh, balei phi la shu sngap khlem kren ei ei. Te uta u kpa u la ong ba, u khun jong nga u la pynïap briew? Ïano pat u la pynïap? Uta u police u la ïathuh ba, u Sanju u la pynïap ïa ka girlfriend jong u. U la pynïap dei namar ba u la ïohi ba ka la ïakren bad uwei pat u shynrang. Bad na kata ka daw u la shoh ïa ka haduh ba kan da ïap syndon. Bad baroh ka jingsakhi ka la paw shai ba dei shisha ma u. Bad kumta ym don shuh mano mano ruh kiba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap katkum ka aiñ. Te tang shu ïohsngew kumta ka kmie jong u Sanju ka la kulmar tlim, bad ka la ong ruh ba, kumno la ai rai ïa u khun jong nga shaduh ka jingïap? U khun jong nga um leh ei ei ruh em ïa kaba bakla. Ka jingbakla ka dei kata hi keiñ ka kynthei, nalor ba ka dei ka paralok jong u ruh, pynban ka dang ïakren pynban bad kiwei pat ki shynrang. Bad shuh shuh ka la ong ruh ba, em, u khun jong nga um leh sniew ei ei ruh em. Bad nga ngam lah ban pdiang hi ruh ïa kata. Bad ka la ong ruh ïa uta u kpa ba, balei phi la shu ïeng sah kumne khlem kren ei ei ruh em, wat tang shi kyntien ruh. Sngewbha leh ei ei seh na ka bynta u khun la jong. Te hangta uta u kpa da ka jingbitar u la ai shi thap ïa kata ka kmie ha kata ka por, bad u la ong artat ba, ïa kaei kaei kaba u la leh mynta ka sngi kam dei ka jingbakla jong u, hynrei ka dei ka jingleh jong phi hi baroh. Te ma ka pat ka la ong ba, leh ma nga, ïa kaei pat kaba nga la leh? Uta u kpa u la ong ba, o, phi la kylli pynban ïa kaei kaba phi la leh. Peit, sngap shane ngan ïathuh ïa phi. Hato phi dang kynmaw ne em ba ïa kito ki sngi kiba u Sanju u la wanrah katto katne tylli ki tiar ha la ïing da kaba u la shu tuh ïa ka? Ha ka jaka ba phin mai ïa u lane phin sneng ïa u, pynban phi la buhrieh pynban ïa kita ki tiar kiba u la tuh, bad phi la support pynban ïa ka jingleh jong u. Bad haba kita ki briew ki la wan ban pan ïa kita ki tiar ruh, phi pat phi la ong pynban ba, u khun jong nga u khlem wanrah tiar ei ei ruh em ha la ïing, bad phi la shu thok ïa ki. Ha ka jaka ba phin mai bad phin sneng ïa u, pynban phi la ai mynsiem pynban ïa ka jingleh bymman jong u. Bad haba nga la mai ïa u, namar ba u la tuh pisa na ka pla jong nga, wat la katta ruh phi la ïada pynban ïa u, phi la ong pynban ba ma u u dei tang u khynnah, u la tuh pisa tang na la ïing la jong bad tang na la u kpa la jong, hynrei u khlem tuh pat shabar. Bad haba nga la mai ïa u bad nga la sneng ïa u ruh, phi la ong pynban ba wat ju stri kthan ïa u khun jong nga. To kren ïa u da ka jingïeit. Bad man la ka por ba u la leh tuh hapoh skul ruh, bad bun sien ngi la shah complain, hynrei phi pat phim ju ong ei ei, phi la shu snga pynban. Bad phim ju ailad hi ruh ïa nga ban kren wat tang shi kyntien ruh. Ka jubab jong phi ka dei beit tang kata hi ba u dei tang u khynnah, baroh ki khynnah ki leh kumta hi hapoh skul. Te kaei pat kaba phi la mun? Te haba man la ka por nga la ju sneng bad nga la ju pyni ïa u ruh, hynrei phi pat phi la byrngem pynban ïa nga. Phim ju sneng lane phim ju pyni ïa u ïa kaei kaba dei, lane phim ju shah hi ruh ïa nga ban kren ïa kata. Te kata ka kmie pat ka la phai ktien ka ong ba, ha kato ka por u dang khynnah shisha te. Hynrei u kpa pat u la ong ba, hooid u dang dei shisha u khynnah, hynrei phi pat phim dei shuh ka khynnah, phi sngewthuh. Bad dei tang namar jong phi hi ba u Sanju u khlem tip ïa ka jingïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew, phi sngewthuh ïa kata. Wat haba phi la ïohi ba u la leh ïa kaba bakla ruh, hynrei phi pat phi la kyndun pynban ïa u. Kum ka kmie hi, phi dei ban mai ïa u bad ban sneng ïa u. Hynrei phi pat phi la shu ai mon pynban ïa u. Bad ka jingïeit matlah jong phi ïa la u khun kam ju pynlong ïa phi ban ïohi ïa ka jingbakla jong u khun. Te ki kmie ki kpa hi baroh kim ju dei ban kyrshan matlah ïa la ki khun la jong khlem jingmun. Te lada ki kmie ki kpa kim ju pynbeit ïa ki jingbakla jong ki khun, te kumno pat ki khun kin tip ïa kaei kaba dei bad ïa kaei kaba laiñ? Te kumta kin sa ngeit beit ba ïa kiei kiei kiba ki la leh ki dei beit kiba bha suda. Kumta kin sa sdang shuwa na ka jingthok, hadien sa ka jingtuh, bad shuh shuh sa ka jingthombor. Bad mynta lei u la poi syndon haduh ka jingpynïap briew. Bad wat klet ba ma u um dei tang ba u la pynïap ïa ka girlfriend jong u, hynrei ryngkat kata ka girlfriend jong u ki la pynïap ruh ïa ka jingsuk jong ngi kiba la tymmen. Bad ïa ka jingbakla jong u kiba u la leh por ba u dang khynnah, phi pat phim ju sneng ïa u. Hynrei mynta pat ka la kylla syndon shaduh ka jingjot kaba khraw bha ha khmat jong ngi. Bad mynta ngim lah shuh ban lait im na kane ka jingeh kaba khraw. Te kum ki kmie ki kpa hi, lada ngi la sneng la kraw bha ïa ki khun la jong na ka jingleh bakla jong ki, ka mut ngi la pynbha ïa ka lawei jong ki. Hynrei lada ngim lah ban leh kumta, ka lawei jong ki kan poi sha ka jingjot kaba khraw. Hooid ngi dei hok ban ïeit ïa la ki khun la jong, hynrei ngim dei pat ban shu ïeit matlah ïa ki. Ka jingïeit matlah ka pynjot noh ïa ka lawei jong ki khun, bad ka long kumba la jot ka lawei jong u khun jong ngi mynta ka sngi. Te ha kata ka por u Sanju u la ong ïa ka kmie jong u ba, mei, ka jingkren jong i pa ka long shisha kaba dei suda. Ha kaba man ba nga la leh ïa kaba bakla, phi pat barabor phi la kyrshan ïa nga. Bad ruh don shibun bha ki jingbakla kiba nga la dep leh, hynrei phi pat phim ju ïathuh lang ha i pa ïa kata, bad ma i im tip ïa kata. Bad ïa kaei kaba i pa i la sneng ïa nga ruh, phi pat phi la byrngem pynban ïa i. Bad lada phi la ailad ïa i pa ban sneng ïa nga, nga ngan tip ïa ka jingïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Phi la ïeit palat ïa nga mei, hooid phi la ïeit palat. Hynrei nga hap ban ong ïa phi mynta ba, kum ki kmie hi, ym dei ban shu ïeit matlah ïa la ki khun la jong. Te kumta, hadien kata kita ki pulit ki la ïalam noh ïa u shapoh jel. Bad ki kmie ki kpa jong u ki la shu ïam pait dohnud khlem nang leh ei ei shuh ha kata ka por. Bad hangne kane ka story ruh ka la poi noh sha kaba kut. Bad lada phi la sngewtynnat ïa kane ka story, sngewbha share, like ïa kane ka video, bad subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki video ki ban wan. Khublei shibun.